Tait kalok jong Sergio Ramos ban lit bu di u sa Mexico bat ka kwa ban sa bet sa Spain. Kalok jong Sergio Ramos ka Pilar Rubio kalarai ban nom lit bu show ya u sa Mexico warna ulasannya kontrak jong u bat ka klub Monterrey man hakas ngit hodeng bat ka kwa ban sa bet sa po Spain. Ulijen football jong ka Spain ulasannya ka kontrak jong u bat ka klub Monterrey kabasisnam ha kabalah ndriu penai u Clemdon ha kano ka klub. Ka Pilar Rubio kalalit bodi u sa Real Madrid, sa Paris Saint-Germain, sa Sevilla bat mentak larai bandum lit bot show u sa kate ka klub lembat ki khon kikti ha kaba ulai ke jing syakri kadau kalong baka kwa ban simenta kum ka George hagi lai kali ki kontes bahapo jong ke Spain.